paralok baroh, te mynta ka sngi ngin ïa shet noh da kane ka tungrymbai mo bad ka dohsning, te mynta ngin ïa shet shuwa ha lait namar ba da shet ha ïing ka sma palat ding sdang, te ngin shet shuwa hangne da la kham ih pat mlum la kham jah ka jingsma, te ngin sa ïa rah hapoh mo, ngin sa ïa shet hapoh. Te mynta ngi don hangne kane ka tungrymbai. 1 kilo kane ka tungrymbai, te mynne bad u Sohmyken Jyrngam, Sohmyken Beb, u Sying Shyrmit Im, u Rynsun Shyrmit Kamluh, te bad ka dohsning. Te ngan ym shet da nga don ne Master Chef hangne. Long ba mynta ka sngi ngin shet noh nga da ka style jong i la jong. Te hangne duna sa u Neiong bad u Slarsun, Slarsun don tei tei. Peit tei tei hapoh synduk dohkha kumba phi ïohi tei. Ngin sa kheit dutei. Te kaba mynta ngin shet shuwa hangne, kane ka tungrymbai ka dei napoh Ïewdeng, napoh Mylliem mo, ka tungrymbai ba bang mo kane mo. Na Sadew. Na Sadew. Ta kein ngi don Sying Makhir hangne, da hap phi ai da u Sying Makhir hangne, u Rynsun, une u Sohmyken Beb, long shu kwah ban pynsat bha nga ai, te une u Sohmyken Ba Im Jyrngam, une dei u Shynrai Ba Im. Ban ai une u Shynrai Ba Im ngin ïathuh ïa phi ban lait na ka jingpang met da lah bam bun ruh mo, ym lei lei da. Ta kein shynrai, powder ntu, mluh ntu, ba lieh ka pliang, mluh ruh lieh, ym ithuh re. Te ka dohsniang ngam shet lut re kane baroh, ka dohsniang shu ot tang ti kshong hi khyndiat ban kham bang mo, te to ka um ruh la jan long, ngin tun noh ka tungrymbai, tun deng tun. Chau. Shuwa sha lait mo deng mo. Ngiat beit, ha, ngiat beit. Ta kein shu shipang pat u da thnam em, teng teng u shlei noh, ta ka daw ngin hap shu ai lypa da u, ai deng te u shynrai bad mluh, ai shynrai bad mluh ban lait da thnam ruh ban lait. Aïu te? Ban lait hoi. Te kumba shong thait mynta hangne mo, nga shu kwah ban pynkynmaw ïa phi sha ba ha kine ki por ba la leit mynta kati kane la jan dap bnai trai ba nga pyndonkam ïa kane ka Cure Skin product. Ka dur khmat jong nga ka la kham biang, ki khñiang ïa ki la kham jah mo. Te kumba phi ïohi ïa kata ka video kaba nga la dep leh, te lada don napdeng jingmyntoi bym pat peit te sa ïa peit. Te ki don, ka don hangne saw tylli kine ki tir, kum kane ka face wash, ka moisturizer, ruh kane ka sunscreen, bad ruh kane ruh hei ka ti dawai mo ban tah ha ki jaka ba mih pimples. Te kumba phi ei mo ding sdang bad mynta ka dur jong nga ka la ïapher shibun ha, ding sdang ki bun ha kine ki dak saw. Te mynta peit hangne la kham duna, don sa tang khyndiat. Te tang ngi leit shim dawai shabar mo ka riam bha. Te hangne ka don kane ka apps ba phi lah ban download na Play Store. Ka dei ka AI apps kaba don da ki expert dermatologist kiba la verify bha. Te hangne kin sa analyze ïa ka skin jong phi, te hadien kin sa phah ïa ka products ha kaba ïadei bad ka dur jong phi mo. Te ha ryngkat kane ka customized kit te kin sa batai ruh ïa phi sha mo kumno ban tah, katno ban tah ha ka shi sngi. Te kin sa ai ruh ïa ka customized diet plan ha kaba kin sa batai mo katno ban dih um ha ka shi sngi, kaei kaei ba dei ban bam. Te phi sha ruh sa ïa order noh kloi kloi namar ba nyngkong te nga ruh shuwa ban tah ong nga la sngewtieng hi mo namar ban pyndonkam thymmai ïa ka products kumno kumno. Te hynrei hadien ba nga la tah nga sngew ba ka ïarap shibun, te phi sha ruh sa ïa pyrshang noh kloi. Shuh ngan sa don ka follow up session mo ha kaba ki doktor kin sa phone un ïa phi hato ka la long kumno, ka la kham bha ne em ka skin jong phi ka snieh doh. Te na ka bynta jong nga nga sngew ïarap shibun, te phi sha ruh sa ïa download ïa kane ka apps na Play Store, ngan sa buh ïa ka link hapoh description. Sa ïa apply ruh ïa u promo code REBA 200 ba na ka bynta ki 100 ngut mo ki subscriber pynïoh duna dor, te sa ïa download noh kloi kloi. Ai tang shynrai bad mluh shuwa, kitu kiwei pat ngin hap dung wei pa wei mo. Ai bun ba se, oh, la bun palat kati mo. Ka tungrymbai ka dei tang 1 kilo hangne. Wei Rynsun lang ngam lang. Biang ting. Mluh ruh ai shuwa tu mo. Shynrai ai tang kati. Ba biang ba ne dei shynrai bha te. Te kine shi jait pat kine ba da pynlwet shuwa. Te ani la sma tungrymbai ni wo. Nga jan buaid. Te trai la ai shynrai bad mluh to trai kan da thnam ruh nam shlei shuh shibit shabar. Te mynta ngan ot noh ini doh, ngan ot rit noh ini doh plaiñ ni baroh. Ngan ot rit shuh shuh ban shet ma deng. Ban shet bad tungrymbai kata hangne, pyni deng hangne, kumba nga la dep ot ni ka doh hangne, khyndiat kaba ngan tun noh hangne, kane ka doh. Kati ka doh la ai hanti doh sniang mat thnam mat ih bha jai haban da biang bha shibit mo. Rynsun ba la dep dung. Rynsun bad biang, ne u shynrai im ba nga la ot lypa ngan sa ai shibit, ne u sohmynken jyrngam ne. Sohmynken jyrngam ne, dep nangta ne u sohmynken bep kham sad ai tu. Em, un sa pynthei hi shibit. Un sa pynrung hi. Ma. Pynrung hi. Dep ta tang ta hi. Mluh i kop dang duna, ai mynta khyndiat. Te tang ta hi hangne ba dang duna dei tang ei ne ïong. Da la dep kane ïong. Ai long ne ïong. Ai long, ne lieh khyndiat, ne ïong khyndiat. Da dep nangta ngin ai sutei sula rynsun. Da dep sula rynsun, la long ban ïa bam noh mynta sngi. Te tang ta hi. Hangne la dep i ai na. Ai ne ïong lieh hangne, ne ïong bad ne lieh khleh lang. Te kumba phi la ïong bha, la i bang bha mynta mo. Sa ka um ruh la rngat. Te shuwa ban ih ngan ai sa ka sying khyndiat tok mudung. Tu. Tu. Biang ap shiphang la long hi ban bam. Shiphang jai ym don ka, ym ai um pynïang re namar la bun ka. Doh sniang ni. Tu shiphang la long. Tu. Hangne kumba phi don ni dohkhleh ka ja bad u tyrso. Te tu tung lymbai ba ngi shen tu, te ngin ïa mad mynta bang ne em balei ka siang. Phi khat dohkhleh da katu, mut khat tung lymbai da katu, to ym lei lei re. Te kane ni ha. Katu ka bang ne em ka bang nga shet mynta ka sngi. Nga lah ban ong bun ka bang nga shet hi mynta ka sngi hangne. Te ngin ïa peit. Ai shu tung lymbai. Kham bun namar ngi la ai shynrai im. Te tharai kan ym long, ym samthih shuh da la bam. Kane mo, tung rymbai. Te ton shu bat kti. Duwai phi deng. Te ngin ïa bam noh mynta sngi mynta ka janmiet. Ngin ïa peit hato ka tung rymbai ka bang ne em mynta ka sngi mo. Ta. Kthang tyrso ma. Ngan mad ïa kane tung rymbai ba shet lade. Bang. Bang. Ngi khlem ai umphniang. Khlem ai aïu re namar ba la don ka dohsniang. Ka dohkhleh ruh ba bang ha. Ban ïa kitu ki dukan baroh, bun sien kiba nga bam ja dukan Khasi bun shet tung rymbai nong ki em. Teng teng da bam nang sma im beit. No. Ngi mynne shet naduh 1 baje haduh 4 ka. Kane ka style ka dei kaba da bang thikna. Hooid bun pdeng jong phi ki biang. Te beit ban shet tung rymbai tang ba. Lada nga kren, lada nga kren dukan da. Dang biang kane ba shet ni. Te tharai tang mynta bnai dang ïoh lad ban shet tung rymbai phi ruh shet noh. No. Hadien katno sngi shu nga bang biang ban bam doh. Mynta kane New Year ba shu kpoh nga la kynjing lut ki jait doh sia doh sniang ai. Mynta da bam la bang biang. Ngi ba la ym bam doh. Phi te jing tang shiphang. Dei ka ti nia pat la bang biang he. Best ta tung rymbai ma. Bun ba ong sha tang ha ka bam ngi long sngewtynnat ban bam ban shet artat. Te Ta long pyni syndon pisa ïoh phi ruh hin. Kwah ban nang lane kwah ban leh video ruh phi lah ban leh mo. Ha ka lain ka shet. Ïoh shuh shuh phi kam tbit shuh shuh. Ban ïa. Ka bang kata tang bai ba shet ma ngi. Te try ka video ngin kut tang kumne hi mo. Tang kumne hi.